bitar ka sorkar jong u Modi, kata ka seng BJP, hadien ba la saphriang kynsan kane kawei ka video ha kaba la ïohi ba ki nong India ki la pynman byrni ïuh kjat, ki la pynman jaka ïaid na jrong jong katei ka lama ka ri Israel. Kane ka video kaba la saphriang stet bha ha ki social media, ki paidbah ki la ïa bitar klet bad khamtam ki nong India ba bun. Namar ba bun na pdeng ki nong India ki kyrshan ïa ka ri Israel. Bad kumta ki paidbah ha kylleng sawdong jong ka ri India ki la bitar klet, ki la bitar shisha shisha ïa kane ka jingleh jong ki nong Hyderabad. Ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, na ka liang jong ki pulit jong ka jylla Telangana, kata jong kata ka nongbah Hyderabad ruh, ki la leh ïa kaba donkam ha kaba ki la wad ïa ki briew kiba don kti ha kaba lyngba kane ka jingleh jong ki nong Hyderabad kan sa pyndown, kan sa pynduh jingkyrmen ïa ka jingïadei kaba ïajan bha hapdeng ka ri India bad ka ri Israel.